Kublai pi baru akini kilong ki kubor bam tagasngi. Kumshi benta ban rakhi ke jingdap san paus nem jong kesok kelam sport club ke shnong kala pelongi ke jingi kai volleyball bat maupun hagasngi bala bu kerpang na ke benta kani ke ju jong ke jingkan mau. Hagati ke sngi ke shnong sok kelam kala khot sngobayo President ke Hills Farmers Union uba Commander Shangpriang kum ukongsan. Ukongsan ulawan ra ru da ke jingdan nang da ki rangba na ke dong ba kinong elam shnong habakran ha ke jingelang uba Commander Shangpriang ula ai mensim ki kun samla jong kathan ban shimkya ye ke jingele kai kum kalat ban nat na ki kamsniu kum udrok bar ki we ki jingdi ki bon ra jing bu an ulo ong ba ke jingele kai kalong ke jingpin mentoi kamet kapat bar kalong ru ke jingpin klan ya ke jing bar jing perkhat jong ki samla Shu ukongsan ula kentui ki samla balada ki mon banong AA ke jing im kum u doctor IAS MPS ne ki we ki officer ki bahe Kidai ban bot ike jing hikai bat wat ika guidance hakapor ka papiang. Ula ban juru baki samla kim dai ban weng no na pedeng ke jing puli ndoi kidai ban yok penkut ika degree namar ka puli kalong kalat ban pli ika jing job ha kalawe. Ka jing pelong ya kani ka jing ele kai kalong kum kadak jong ka jing kentiu ya ka jing nait luit bat ka jing teli jong ka shnong sok kalam bat kalong ka sngi ka badap da ka jing men bat jing teli pat ba. Sport ya kabakum ka sport club kala penlong pi ka jing ele kai sport kalong ka badon kam shisha na ka menta jong ki samla lane wat kilong kimi long pa ngatrai ki bobon menta kat siapa ngalet ki thu khanai nga na menta ba kita ki samla ki langop hudi drop te nga tanga lasno jinjar khat kumnum ta ka mensyang emju bena ai hari menta ki langop sa tau drop nalor ki wei ki jingdi ki papun bu ai te kum ki samla ngam tip ke ai ka dau ke baki ngop hagane te hari kani ka jingile kai kan wan ra ke jing teli kan penkiar naki yo le se namar ba ke jinjar haka jing im ke jungki yo le se ki su dukha men sim bakim yo kam yo jam yo le se omdon ba pen betin lenti yaki yo le se ki yo i bakane ka perthai kadai ka challenge ya ka ba kimla ban sol yo le se ki yo i ba yaki omdon nong pek nong khmi ne na kai ka daw te yo le se ki ngop no te kata kadai ka wei ya ka ba le se kum ka sport lob kan shim ya ka jing ba kli ban pulang ya ki bakum kini ki games kanang bakan light na ki bakum kita te henrei kasyong ro hangi kum ki long kimi long pa ki para samla bania ai men simlem ya ki wepat lada ki langop hak ke bakum kita nakleng jungahi hakabidi hi bet ka sport lak khamtam ini ki volleyball ngadang shu tip kham dang shu kham tip ya kini ki rules jongka te men hakane ngawan sepo maurap te nga itnat bha ke jingile kai jongki ngala keli bha ya ki ai ki rules ndap hitip ya ki rules ki kindon de dapat juru itnat te ki jingile kai mau point ru lada pimia tip ya ki rules te siyo i tang ba oh sia kan sia lumau nanti kan mutia tira ta ada jitnat re te ya kanu ka games don kam ban tip ya kita ki rules dalam hitip ya ki rules kuma pin tham utnat ya ka ban pet ya ka te nakaleng jungahi kum uwe naki samla jung ne ka dong ka thany nga kat shabalek hoy nalor ka jing keren banya keren ki issue jung ki nong rap jung ki nong bala kawai na ka bangang i kolong ba hakabidi ba ni ki samla ki ba kidang don hakalenti nam ta ka jing im ka jong ki nam ta ka sport club nga suthu phi bunkam hakini ki ban pelong ni ki sport club lani ki games fair yo le se ki don ru ki samla hang ne ka seng samla kawai nga ka jing i ka junga kolong ba ngingi don kam ya kata ka guidance nam ta kini ki samla laki long ki balai school laki long ki balai pule le class teng tang namar ba kim tip ya ka ai ka lat ka lenti teng namar ba kim mundon ba guide mundon ba ai counseling yaki laki long ka career laki long ka hakini ki job opportunities bat ki wei pi menta tang ban kan pareng ro don kam ban ai ban la don kam te ban hikai balai ngom ta don teng ki ba ya le kamtam ngale ni project don tang kiba bagi shim interview teng i pen keren da pareng yaki la susau kerang bet ngain la pas master la pas ye te kiran hajrong tang balik shim interview pareng pede la sakot no balai man ngimlian ban keren hoat ngiri ban burom ikting ngiri ban i ya kaktin la jong shwa te yaki wei pen haba kadika ka kaktin ke baya penon kam ka official language tengin le no te ngidon kam ko mi kitaro menta fi lada teng ngiale school tengi nang perkhat bai tang ban ong
to bangin ya yo kam sorkar don kam ni le kam sorkar te handri teng teng ngi klet no ba kidon ki kidon ki lat ya ki bangin le ya kita ki competitive exam ba per te don kam haban ban ya tho bhai kita teng teng ya ka career jong ki samlar ki tibet ban tanjing tan ki tibet ban so juti ki tibet ban shat jing shat ki tibet ya ka ban le ki design ba per kim tip pada ki ei kita hai don kita ki jaka pule te keren kena kene nama kenang bakin bu jingmut la kalong haki seng samla la kene halong sport club fika kini ki career kaidan counseling khamtam yaki bapera fer ki samla kalong ba kongsan ha nang ta teng teng dalai school ru kidang perkhat ba tang bangi duk mio lek pule kata kam dei kumta la bila bit te fi duk sak chispa ba duk film dan bisa watang ban ongno baki keruk hakabam gadi nanrai lada fit tibet kene jabing pila ban long doktor pila ban long ki engineer dia kata tingin sedaya keren bah tang balong ngala ban guide pada ban kumno fin long kita ki doktor kumno fin long ki engineer wat lada piwan na ki yeng kesan ke baduk dan dila dam don ba guide don pensutu kam don ke jing betin lenti ta shu sakut na angta nga keren ni kata nama ngi scam ni haso klam yo le se ka ngam klam check rupa tabang ngi scam ba ka literacy rate hang ne nga try kala kiu ngam check tang ringa ngi scam ba ki babun kila ya pule tamba ki sngum yo le sekim tip pada kam don kalat kalenti kumno ban hikai ban guide ban ai counseling ke career na kamta jongki nga sha ong gumne pi banlong IES banlong IPS banlong MCS ka kamdei ke jingbi te handrai ka dei pada bakumno ngindon kata ka jingtrang nanu basdang bakumno bengin mentalai pertai online menta kadi ke mobile kadon hakti jongpi fila ban counseling ban career kaidan daladi yaladi pi bin page sibuk kum kanuksa fin page tangki sample question namta ki IES IPS MCS yakun kenya kata hap kut jingmut scam kenya kata fi ban let yakini ki MCS ki IES piap dep degree ta pede yakun page ana fi pikir sibuk kadon menta page kum kanuksa hama kurat ngimdan watang ka ka kucing namta kini ladai ta kapor menta tengah try ka kapor ngin happy bani trilang kiseng samlang sport club ni tangi haban banjur no ikene bangi don kam ye kita ki kucing nam ta ki samla ki jongi to ngan kut no hangta kumbang ong ladang keren tang bun hi tambang la pak cirno ele kai mapan tengin senang ye kenduk bat pi kitbok kirwiang ye kene ka sport club bakan nang yo ya kamtam ye kinong yalam kin yo ka jing siampang bakin pi yalam ye ki samla po snong po thau ha kalenti ka badai desa sisen kitbok ye pi ka sport club ka pinang rakhe ye kene ka sport club ya ka golden jubilee jong pi daga jing e daga jing ye teli bat ngai skamba lengba kana ka jing rakhe jong pi kana ka golden jubilee kan wanra e ka jing ye teli ha ka sinong ka tau bro ka wei bat bangin ya bekrat e ka jing sneu ki bala persyang ban wanrung ha kana ka dong ka thain ka jongi sa sisen kublai sibun kublai sejarut